Sa chisin ngadap daga jingkemen ke bakrau ban khot sengop ha biang epi sya ka jingye pule jongi ka keten ka jonglei ha ka ne klimat bar shwa bengi sedang ya ka ne ka jingye pule ka jongi tong ne dwai aingu yame atrai ha ka ne ka klimat kanu ngadap daga jing sengongo ke bakrau banga yo ya ka ne ka lat bane sam ka keten ka jome sya ki parlok ki jongi kerku ya iwei pa iwei ibas ngap bat bapet ya ka ne ka kubor ngadwai tu ya rap inga ai ka keten jome kan long ha ka sintur jonga ban keren sya upai lang ujome bat yalami try kene kenta ha keteng Jisu ngadwai amen kajing ya puli kajongi ha kene ka por kadai syapang unong krong khajna ubala kela kabamut ka kampisa kalong ka we na kaba kibriu kidu jingshania ladangi long kita kibriu kibale kamkai lani ngilong kita kibriu kibale buitu bat kibale shalak bat kibriu kidu no ya kata ke jingnya day lada ngingim long kiba bej ha ka kampisa tengka lada kilong kibriu kiba bamsap lada kilong kibriu kiba le de kini kita ki but tu ha ka kampisa tengka ban nyu i ba kibriu kimdas ngotenat ya ki kibadai ki nong trai sarkar haba ki sya lum khajna haba kata ka khajna kelong ka he bat ka palat ya kata ka ki dei ban siu nyu i ba ki nonya kali ha ki surok ki linti sengkeng haman la ki kherdop ki haban siu ya kata ka khajna bat ki briu ha ki no ki ri ha ki no ki jaka ki haban siu ya kita ki khajna bat ki ne ki nong lum khajna ki officer ki batrai ha kane ka khajna ki don kata ka jing bam sap ka jing bam klop habade bat ka pisa tengka bade ki syam la sengu tenat da ki breu la da ki le ya ka ka bomdei bat ka bom sengu tenat namar ba ki sim ya ka hok bat ki bam ya ka hok jong ki we la da ki no ya lam bat ki nomi khmat ki no sensyar ki jongi ki le bomdei ya ka pisa jong paj ba ka don ka jing bom syania na ki babun ki balang menta ka por ngakwa banya sambat pi ya ka kubor syapang uwei na kinong krong khajna uba kerteng usak hayos ya ka ne ka jinga tho khana ngilaban syam ha ka gospel kat kumu Lukas kalanong ka bakhat khandai iwei hadu sipeu ngakwa ban pule hang ne kat khot ka ba ningkong ti anda ula rung syapo bar u dang ya lingba ya ka Jericho kat khot ba ar ka ong hakmi ubriu uba kerteng usakayos ubalong urangba kinong krong bar ulalong ubariu spa kaktin jong blai kaya thu yangi hakapor ba ujisu ularung lingba yaki yaka sne ka nongba Jericho lingba kita ki khrop kita ki surok haka nongba Jericho kila don ki briu ki baya bot lang bat u ki paj ba ki baya kentur ban bot yo Jisu kat seba ulait kat seba uhikai ban ya thu khana ya ka khubor ka jingpen im ti une uwai neki rangba jongki nongkrong uba kerteng usakhayos ulabut ya ki pajba but une usakhayos ulia sngaw syapang ka kamba bha jong Jisu ulia sngaw syapang ki kamba ke jong Jisu baru kwa ban pej ban yo i yo Jisu ha ka ni ka sngi ti uai une usakhayos kumang latip udai urangba jongki nongkrong ka Bible ka kren hagat khot ka baar udai uta u officer hak ka office jong ka income tax bar ulalong ubriu ubariu spa ula train nagamta ka sarkar rom bat ya ula isi da ki babun ki briu ya ula isi da ki babun ki jiu namar ba une usakhayos utrain nagamta ka sarkar rom bar usim ya ka sut na ki babon ki bri usim tam ya ka ka ba dei ban sim ya ka pisa na ki briu bar ula don ro ki briu ki ba trelang bat u hapo jeng u namar udai uwei na ki rangba jong ki nongkrong bar ulong kum uwei na kita ki officer ki batrai ha kanika khajna bat ka kanika jingmut jong une usakhayos katkum kaktin Hebrew sakhayos kamut uba khoj lane uba lui. Henry ngio i ba ka jinglong jong sakhayos
umlong kumbade kata ka kerteng gejung ulalong ubriu uba le shalak hakam pisa ulalong ubriu uba bamsap uba simsut na ki pajba na ki briu ki babon na ki baduk ki basuk but ulalong ru uba lengkot henrei udai pat ubriu uba khatra haka jinglong ka jing im gejung ulong ubriu uba lengkot but uba kham duna karan yeng ban ki weipat henrei udai ubriu uba nang uba stat but utip ru ya ka jing tho bakhoj but usngau thu ru ya ka ka ba ule kalong ka ba bakla usakhyos ngiron kartu katni kimat jing hekai lengba ka jing pule na ka jing im jong usakhyos walau usakhyos ulong ubriu uba long kumni uba bamsap uba bam klop uba simsut na kiwei henrei udon kata ka jing terang ha ka ba ukwa banyo i ya uta unong pen em kamat ka ba nangkong ka ba kwa ban hekai na kam ta jengi iwei pa iwei hane usakhyos ukwa ban yo i ya ujisu usakhyos ha kani kasngi ulakwa banyo i ya ujisu ba ujisu ulawan lengba kata ka kherdop jong kata ka Jericho lengba kita ki lentish nong ha ka nong ba Jericho usakhyos ula ino e ka kamram ka jong ukum uta urang ba jong kinong krong but ula mi se surok ula mi se lenti singking ban yo i ya ujisu kat khot balai ka ong kumne Lukas khat khandai lai ti ula prasyang khanang ban yo i ya ujisu udai uno henrei umla na uta upaj ba na ba ulong uba lengkot karen yang ka Bible ka yitho ingi ba usakhyos ulong ubreu uba lengkot karen yang bat umla ban khmit ban yo i ya ujisu ulong kham hapo na pedeng jeng ki paj ba karen yang ka jeng u bat kan khot ka ba sao ko ong kumne na markata haba ulama re sha shua ula kiu halaru ding dembur ba unyo i yu na ba un sayat na kata ka lenti ka Bible ka yathu yangi hangne ba usakhyos ula kwa banyo i yu Jisu udai uno uta ujisu ba ula kwa ban tip ya uta ujisu ula bana shapang ka kamba bha jong Jisu ula bana shapang ke jing pen khia bar ki kamba ke ba ujisu ula le ula kwa banyo i Jisu ula let ha shashwa jong upai ba ula let kham hashwa hapdeng kita ki surok jong ka nong ba Jericho ladon kiding nembur bar usakhyos ulama re shakmat ba unyo iyo Jisu da ka ba ukiu halor jong udeng dembur ti usakhyos ula let bar ulama re shashwa jong Jisu bar ki pai ba khanang ba unyo i ya Jisu usakhyos wala ulong ubriu uba pop wala ulong ubriu uba khen de ki babun ki balang uta uba le klop lani uba bamsap bal ya ule isi henrei udon ke jing terang banyo iyo Jisu hatu ngidon ni em ke jing terang banyo iyo Jisu hatu ngi kwa ni em banyo iyo Jisu hatu ngi kwa ni em banyo syam bar Jisu unang pen imu jongi lasing ngidon si bon ki jingle ha ka jing im jingi ki ba penjinga yangi na ublai henrei ublai udang sya yangi udang pli kalat jong ka jing isnai kampat khang yangi bangin phai sa Jisu bangin pet sa Jisu bangin wat yu lengba ka ni ka jing tho ba khoj bat bangin pet sa Jisu kumunong pen imu jongi larangi pet sa Jisu ki ai barok ki nomla ban khang lat yangi ka jing bon jong paj ba ka jing jerong jong ki paj ba kam simla khang lat ya usakhyos ban let pet ya Jisu usakhyos ulalong ubalangkot ka jing duna jong karen yeng ka jong kam simla khang lat yu ban pet sa Jisu ban khmi sa Jisu kumunong pen em ban pet sa uta ubala sle ujong ublay sa uta ubala pha da ublay uta umesaya unong pelat ya kibriu nakapop bat nakajing khom jong ka usakhyos ula kwa banyo iyo Jisu ula let khamat ula let bran ban mare khnang ba unyo i ya Jisu lese phi kwa banyo iyo Jisu don si bon ki jing ki ba khang lat di phi
kum bakini ki pai ba ki bak hanglat ya Zakheus ban ya Jisu ban itu yu uno udai na pedeng kita ki pai ba hanai udon kata ka jinget ban ya Jisu bat da ka jinget ula kiu halor jong udeng nembor bat ba un ya Jisu hatungi don kum kata ka jinget lada ki wei ki lada kidon kita kidau ki bak hanglat yangi hatungin persyang ban ai dau bangim kwa ban ya kendo ya ublai hatu kidon kidau ki bak hanglat yangi bangin wan sajan jong Jisu bangin wan sa ka jingeseng ban mane ya ublai ni ai ka dau ni ba Zakheus udon kata ka jinget ba un ya Jisu unong penim baru try jongi hatu pitrang ban ya Jisu Jisu shen unsawan hatu ki bang yu kan perthai ki khanglat yangi lani ki distract ye ki khamat ki jangi ki jong kan ki perthai larangi don ka jinget ko Zakheus ki namla ban khanglat yangi ko ki lok ki jor bat kamat ka baar ka kwa ban sam ba Jisu ro itho ya Zakheus ngini pulei hangne hagat khot ka ba san bat ka ban reu Lukas khat khandai san ban riu ko ong kumne te haba Jisu ula poi hakata ka jaka ula khmit bat ula yo ya ula ong ko Zakheus tu da hierno kloi ru na ba ha kane ka sngi ka dai yanga bansa hayeng jong me ka tin jong blai ka yathu shai yangi hangne ba Jisu ithu ya Zakheus udai na kanika nong ba Jericho. But ka jingjingai na Jerusalem sa Jericho kalong kumba hadu kat pra mile. Kabaduna sau peu kilometer ai. Te Jisu umdai na kanika sinong na nika jaka. Handai Jisu haba uyo ya Zakheus itu ya Jisu udai utrai unong penim jungi Jisu ulong ublay. Hakado ubla wan sika perthai bat uyo ya Zakheus halor jong udeng nembur ba ula kiu ban pe ya Jisu udai uno henrai Jisu uyo bar itu ya Zakheus ula don halor jong udeng nembur te kakten jo blai ka ong hane Jisu ula khot ya Zakheus da ka kerteng tu hierno kloi namar ha kani ka sngi ngan wan sa hakayeng kejong me Jisu itu ya Zakheus kumno ulong ka ai ka kerteng kejong Jisu ro itu yapi bat yang aku kilok kijor Jisu utip lut ya ka ai ka bangalale ya ka ai ka bangingi lale henry ukwa ya kata ka jing selok kabajan Jisu ukwa ya kata ka jing selok kaba ukwa ban yalong parlok ban ngi ukwa ban long hajan bat ngi ukwa yingi ban don kata ka jing adai ka bajan ro bat Jisu ukwa ban leit haka yeng jong Zakheus Jisu ukwa ban sa mit haka yeng jong Zakheus hatu ngidon ni em kata ka jing terang haka jing em jongi bangi kwa ba Jisu unwan haka yeng ka jongi Jisu unwan haka long yeng ka jongi ka khubor ka jing pen em jong Jisu kan rung haka long yeng ka jongi hatu pidon ka jing terang ba pin sya ya Jisu ba unwan rung haka donut ka jong pi haka jing em ka jonga ngada terang banyo ya Jisu ba Jisu itu yanga ngalong unong pop hanre Jisu sem lai ban khot yanga ban khot ye pi dala ka jong ka kerteng Zakheus udai ubanak ka Jericho kumba ong ye pi hanre ublay udon ki briu ki jung hakleng ki jaka wala da ki briu ki pediang wala da ki briu ki kintaj na ka we ki jaka hanre ublay udon ki briu ki jung ha ka we pade ka jaka ka sinong ki ba pediang ki ba kloi ban sya yo Jisu ban rung ha ka do not ka jongki ladangi sya yo Jisu ban rung ha ka jing im ka jongi ladangi sya yo Jisu ha ki long yeng ka jongi ka long yeng jingi kam dei kata ka long yeng ka badu jing kermen ka long yeng ka jingi kan don ya kata ka jing ipo ipeng namar utrai udai ukhli jong ka long yeng namar ngisya bo Jisu udai utrai jong ka jing im ka jingi ngisya yu uban pen kala ya ka jing im ka jingi ngan pulai ka khot ka ba Andrew ka Bible ka ong kumne
ti ulah hirno kloi ru bat ulah priang sngop hayu da kabale kemen usakayos ulah khot sngop hayu Jisu syaka yeng ga jeng baru usakayos ulah dap da kejing kemen ban priang sngop hayu Jisu namaru Jisu udai utrai jengi namaru Jisu udai unong pen Jisu udai us kis hatungi sya ani ya Jisu hatungi priang ni ya Jisu da kabak kemen laningi priang ya Jisu da kejing sngausi ngau ngi benyau bangi du yaki jingdon kam baken jado hakni perthai ladangi priang ya Jisu ngin du si bon ki jing mentoi kaspa jong ka perthai ka rongphong jong ka perthai henrei usakayos da kabak kemen ula priang ya Jisu syaka yeng ga jong ula khot sngabha ya Jisu hatungi priang bangi khot sngabha ya Jisu da kabak kemen hakalong yeng ga jongi hatungi priang ya Jisu da kabak kemen banlong utau nong siuspa jongi banlong unong pen haka jing ka jongi ba Jisu un sinsyar un ya lamb un penyat ya ka jing ka jonga ya ka jing ka jongpi bangin laj na ki bor jong ka jingdom kamat kabalai kwa bani sam hapdeng jengi iwei pa iwei habangi priang ya Jisu ki wei kin keren ben yangi ki wei kin keren ben bat kin keren da ki tin ki ba bon jai ya usakayos la keren ben ya ulak nyum da ki ba bon ki breu bar ki la nyum ro ya Jisu haba ula lejrung haka yeng jong usakayos kakten jong play ka ong kumne hakat khot ka bah nyeu Lukas khat khanda nyeu ka ong haba ki liu ya kata ti ki le nyum baro ki da ong ula lej haka yeng ban thia basa bat ubreu ubapop kini gino yalam jong kaniam jiu bat ki breu pai ba ki ba bon kila khnyum ya Jisu bat kila khnyum ya usakayos baula sya ya Jisu kini ki jiu kini ki no yalam jong kaniam jiu kila sngew hok yalade kila sngew biang yalade kat bakim yo ya ka pop haga jing jong ki bon sit ngipet tangi ki wei kat bangi klet ya ka jingduna ka jonga kat bang ngiklet ya ka jingduna ka jongi iwei pa iwei ngiklet ban pet ya ka jing telot ka jongi bat ngipet ya ka jing telot ka jong ki wei kini gibriu kala khnyum bat kim sngaw tanat habau Jisu ula lejrung haga yeng jong usakayos kyang kumutu briu bapop ngipet daki khmat briu ki jongi larang ngipet ya ki wei tang daki khmat briu ladang ngimdon ka jing ya ki wei ladang ngi tang yalade ngipet ya ki wei tang daki jing telot briu ngipet ya ki wei tang kita ki jing duna sudah ban ngim yo ya ka jing baha haki Henry Jisu uyo ya ka jing baha usakayos Jisu upet ya ka do nut jong usakayos wala ulalong unong pop Henry ukloi ban priang ya Jisu kad ba kini kinong yalam ki kentai ya Jisu kim priang ya Jisu hatu ngipet tang ya kijing telot ka jong ki wei kat ba ya ladi pat ngiklet ban penbet ya kijing ka jong bar ublai ban ngiklet ban kela ka bamut ya ladi kat ba ngipet tang ya ki wei kat ba ngidang pet ya ki wei kat tang ngidang telot ladang ngipet tang sya Jisu bat ngipet syaladi ya kijing telot ba ki pop ka jongi hangta pen yo ladi ba pilong ki ba pop lani ngalong uba pop ba kajing jong Jisu kalong kajing ka ba khoj Jisu ulong uba khoj jong Israel uba khoj tam bat un pen khoj ma ya ki pop ha kajing ka jongi kajing pet tang ki wei kala ban penjngai yangi naka balang kala ban penjngai yangi na ublai bangim don por yalade ladang ibishar tang ki kam ka jong ki wei ngim don por ban pet yalade lani ban phai sha ublai hanrei tu phai ki khmat sha Jisu pet ye ka khmat ka ba phla ka jong ba Jisu kanu ukmen haba ki nong pop bat ki nong krong bar kita ki balai ya sa kemana ublai ki wan phai sha ublai kanu Jisu ukmen haba ka wei ka man sim ka kala ka bamut Jisu ukham kemen na ka mata unei unong pop unong krong ubala kala ka bamut ban ya shibon kitu kiba sngew hok yalade kiba sngew biang yalade namar ka jing sngew biang jongki kum ki no yalam niam
kum ki breu bat kum ki noyalam ngim dai ban sngau biang ngim dai ban sngau hok yaladi bangin pet ye ki wei bangin penrem ye ki jingle ke jungki handrai ai men sim ye ki batlot Krisyan ye ki khnang ba ki la ban wan shu Jisu namar ublei unsapan unsa dawa nangi larangi penjenga ye ki wei na ublei bat ngi haban ai jing khen yaladi hakmat jong ublei kwa bani sam bat phi sak wei pat kamat ka bakhadu ba usak hayos udon kata ka jingkala bamut ka basisha ngakwa ban ya puli nagat khot ka phra ka tin jong play ka ong kumne han rei haba ula yeng joj usak hayos ula ong how try hakmi ya ka basiteng naki ai ke ru ki jonga a try ngan sa ai haki baduk balada ngala sim klop ya ka ai ru na unu da ka bamu mudui lamler ngan sa siu pat sao sha usakayos haba ule kendu yau Jisu udon kata ka jingkela haga donur ka jung usakayos udon kata ka jingkela ka bashisha ba ukular hakmat jung trai Jisu ban siu ya kata ka ba ula shimsut na kibreu ya kata ka ba ula shim tam na kibreu haba ula shim ya kata ka pisa haba ula krong haba ula long uta urang ba jeng kinong krong bat usakayas ukwa ban airu ya ka jingdon jeng usaki baduk usakayas ula long ubarius pa baru kwa ban ai siteng na kata ka jingdon ga jeng shaki baduk oh kibreu kibatrai yikikam sorkar kibreu kibayo kibakot kibadon kibaem kalong sisa kaba ban ai ya ka jing ai jeng ki shaki baduk kalong sisa kaba ban ai ya ka kaba ki dei ban ai ban le isin nam ta ki wei baro ki baruspa ki long kumta hari ki don ki baruspa ro ki babha bar ki bayarap ye ki baduk ban ye iba ublei ukurkhu ye ki ka jingtrai ka jingkra jengki ba ka jing im jengki kalong ka jingkurkhu nam ta ki wei ki badon kam ye ka jingarap hakane perthai ladangi long ki kristan kum usakhayos ladang ila long ki ba bamsap ni sim ya ka pisa jang ki wei bat ngi pendon kam bakla ya ka ublei ukhot ngi bang ngin kala ka ba mut kum usak hayos ba ngin phai sa ublei ba ka ta ka pisa ka bang ila sim kalong pop ladang ile kum balong usak hayos habang ila sim sut bang ila bamsap ka ba dei ban yo nakam ta ki briu ki baduk bat ki pai ba kinong mikmat bet kinoy alam haka imlang kasalang larangi la shim la pendon kam bakla ya ka pisa ublei unsa bishar yangi bat ki weiru kim sngau tenat yangi baka don kata ka jing pet jong ki breu lada ngila long kita ki breu ki ba bamsap balada ngi sngau thu yala de ya ka pop ka jongi ngilong ki ba kloy ban kala ka ba mut kum usak hayos ublei upriang ya kata ka donut kabab kloy ban kala kabamut ka bible ka yethu ingi hani ka khot ka ba khandai ka ong u Jisu ti ula ong hu ha kane ka sngi ka jingpen em kala wan ha kane ka yeng namar ba uro ulong ukhon u Abraham o ka jingpen em kala wan ha ka yeng jong usakhayos wala long ubri ubaduna ha ka long renyeng ubaduna ro ha ka ta ka jinglong jing em ka ba kenjaman sim ula long kham syapo jang ka jing im ka jang uro namar ba ula jingai na ublei ula long uba bamsap berkata ka jing bamsap ka berkata ka jingmut ka ba kata ka jing melen ka jang kala sinsyar yu uban shimsut na kiwei ka no ka pop ka bangi jupres ka bangi la jumlen ha ka jing im ka jingi kaya sinsyar ha ka jing im ka jingi baladangila sngo thu kumusak hayos bat hak mat jong u Jisu hakmat jong ublei ukpau bah beneng ni plai ki pop jengi haka kerteng ga jong u Jisu ublei un ma ki pop ki jongi ong ye i hani ba uneu sakhayos ubla shimsut ubala bamsap na ki wei bar ubala hikairu iki wei ban le kumta ni i ba usakhayos ukloi ban kala ka pamot ukloi ban yesuk bar kita ki wei ki ba ula shimsut hatungi kloi ni em ban long kita kinong penyasuk bat ki wei ki breu ki bangilia penmong ki bangilia pensngausi haka jing im ka jengi
Usakayos ulalong ru uwe na kita ki no yalam. Lesi ula yalam ya si bun ki briu ki parlok ki jeng u ki baya trei lang bon u barnya bamsap. Lesi pilalhong uwe na ki parlok ubaya lam ki we ban le ki kam sniu. Hari adam pile shem pile kendu yo Jisu. Pile kwa ban kela ka bamut. Pi kwa ban eno ya kata ka jinglong barim ko musakayos. Ublein kurku ya pi. Ublei un ai ya umensim makoi haka donut ka jong pi. Bapin long ubriu ubathamai hau Jisu. Usakayos ulalong officer haka ying jong kinong krong kajina. Henry. Usakayos ula ino ya kita ki baro ka jingle ka barim ka jong u. Kata ka jinglong ka jong u. Usakayos menta ulalong ubriu ubathamai hakmat jong Jisu. Hatu bhikwa bapin long ubriu ubathamai hakmat jong Jisu. Oh, Jisu ulawan haka yeng jong usakayos. Ulawan bar usakayos ula pediang yu uda kabakemen. Hatungi kloy ni eman pediang yu Jisu. Daka donut kabakemen. Daka donut baro larangi pediang yu Jisu haka jing im jengi. Ka jing pen im kan wan haka long yeng ka jengi. Bat ngilong kita ki kun jong Abraham. Daka jinget hau Jisu. Ngilong kita ki kun. Kibala pen im daka senam ka jong Jisu. Kibar huspa. Hatu ka spa ka khanglat yangi ban priang yu Jisu. Hatu ngibe ik rongpong ik spa jong perthai. Ki samla hakini ki singi ki bakhado. Hatu ka jing sngop ha jong perthai bat ki rongpong jong ka. Ki khanglat ye phi ban wan she Jisu. Kumbangilat yo sngo na ka jing ato khana jong usakayos. Usakayos kwa ban yo yu Jisu. Bala ino ikataki iki baro bad ulama re ban yo yu Jisu. Bangi bau Jisu ru ula itu ya usakayos. Wala daki wei ki keren ben ba Jisu ula wan rung haka yeng jong nongpop. Henry usakayos do jingkermen. Kenya ka jingkren jong ki breu. Namarus ngautu ba udon kam ya ka jingpen im. Udon kam ya ka jingkela. Ladangi ngautu ya de kumusakayos. Sya yo Jisu. Priang yo Jisu dah kabakemen. Banyo kabakado. Ba usakayos udon kata ka jingkela ka basisha haka jing im ka jing u da ka baula eno ya kita ki baro ya ki jingle jing u ya kita ki praktis ki jing u kom unong lum khajna uta ubala bamsap hatu phikloi ban priang ya Jisu lada phikloi ban priang ya Jisu haka ni ka klipmat akot sngop hai phi banginya duwai baru blai un ai bor un pesai boringi kat bangi pen kre nam ta ka jingwan ka jong Jisu bangin yo Jisu da ki khmat ki jongi ha kata ka jing pen keladur jong Jisu yangi ha ka jingwan ka barsin Jisu un sawan shaw yangi o ka Bible ka ong Jisu hikai halor jong lom suk kita ki ba khoj ha ka donot na bakin yo Jisu lada ye ki pop jengi lapan khoj do Jisu ngin yo Jisu anda Jisu unwan tongine duai kok pa jingi bah peneng kublai sibon atrai pemela kren syangi iwei pa iwei lengba kan ka khubor lengba ka jing ya puli ya ka jing imusakayos ka ba ayangi ka jing hikai kum kin nongpop bangin yo ya ka jing im ka batmai hame Jisu atrai to korku ya iwei pa iwei na pedeng jingi ke bio sngo ya kan ka khubor kublai atrai pemela kren syangi namar ngaduai hak kerteng Jisu amen.